simpan apa yang sumbawan ai kebelai pi baro ik pelok bi jongai ke belong support nyong kersan berapa yu ne channel jungi hot nya kendek ke simpan ngadap ke jiso keman banyu i bagi don sisa kita kisamlang Kristen ke sisa hakan negeri India jungi ki babu hasua yo belai haki aka baro jong ke jing im ke jong ki bat kumjuru ki bakoloi bat ai ke burom bat ke jing ro tang seu nak bentar ke jing la joki ban le bha haki jing le kai sport jongki la ne bat ai ke jing ro tang seu nak bentar ke jing khu ke jong u ha ke jing im ke jongki ot ke ai ke bakan ne ke samla kala le kala long ke jing pen kendet ya ke partai hi baro ko we kham tam ya ke ri India ke bayar ke jongi ha ke bagi babun ke basyong hang ne hapo ke jong ke ri India jongi ki dei ki bomlong ki Kristen kum ban supen ken mau no ke jing don jongi Kristen hapo ke ri India jongi kalong tang komba ar phra million ai ke bomut ke tang komba ar point pra krur na ke spa sau krur ai ke jing don jong ki breu hapo jong ke ri India henry ke jing le jong ke ne ka samla Kristen nges kham kalong kum ta ka we ni ki lat le klenti ba kalong kum ka bat yo sambai ha pedeng jong ke ne ka parthai ba hak ba ke babul se ki breu kin kwa su bantip sapang uji sukres ne sapang kata ka niam Kristen adin ba ki yo i bat yo sngo ya ke ai ke ba ka ne ka samla kala phla sapang uji sukres kham tam kum ka ne ka san ke ba khrau ha ka ne ka parthai namar ke babun ki breu le se po jong ke India jong kim don jing tip ai sapang uji sukres bat sapang kaniam Kristen atau pipe japo jong ke video phila banyu i ya ke ai ke ba ka ne samla ka kwa ban le ke jing im jong ka so ba kan mi no la ka jong ke ying ka sem la ne na la ka jong ka balang bat ka sinong ka thau kum Kristen ke basisya so ba kan mi no na la ka jong ka ying ka sem la ne na ka jong ka sinong ka thau ban le ili kai se ka ne ka World Cup cricket ke ba menta ka senam kada kwa kada terang le de ban IT ningkong le de so oblei ba oblei unlong hasan da jong ka kham tam hawa ka don ha pedeng ke ne ka jing ili kai sport ke jong ka tu mentang ya sengap kumno ka Jemima Rodriguez kala kenti burom ya kerteng ke jong Yesus Kristus hadin makalala ban penjom ya ka ri India jongi hakan ka jing ili kai semifinal jong ka Women World Cup cricket menta ka senam persya ya ka ri Australia haka bakala yo ru ban Korea kata khusnam kum ka Woman of the Match. I can imagine there's a lot of emotion in you right now. What are your first thoughts? Firstly, I want to thank Jesus because I couldn't do this on my own. I know He carried me through today. I want to thank my mom, my dad, my coach, and every single. Hang ne ka Jemima Rodriguez kal ong baning kong e ngai ngo yo Jesus Christ obala ya lambat obala penla ya nga ya kini ka e borok bat khlam u ko ong ba dele le ru nganom la ban le ya kene bat susu kal ong ba hadin bangala thai bangam don bor su ngala kan mau ya ka jing thok ka badon ka Bible ka ba ong to yang scam bat utrai unyele na ka benta jong pi bat sisa ha ka ba khaduk lala ban pun ulong ya ka jing thrang jong ka do nut ka jong ka and I was just quoting one scripture from the Bible because I had lost energy. I was very tired. I was drained, but one scripture that says just stand still and God will fight for you, and that's what I did. I just stood there and He fought. Bat khane ka de jing kan jong ka ya la ka jong jing im swa ba kan mi na la ka jong jing ka sem ban le isim benta hak ta ka jing le kai jong ka Women World Cup cricket jong menta ka senam arhajar al husan ban hadu benta mi tip barok ba ka India jing klayo ban ra ya ta ka nam kum ko dong job hakan ka World Cup Women cricket jong menta ka senam arhajar al husan Tiga tung la pois bakut jok ni video la da episode nak subhasa like share bat kum julu wan klat bat subscribe yo new channel jini tar ada ubungin dai sem pat ko por ku boleh sibun ni pibaro the energy of God raised from inside of her, the power of God to manifest through her. Lord Almighty God, we pray for her and the entire team. Lord Almighty God, we bless all the team members right from captain, vice captain to everybody.